Iroi trai. Sai siet pat ngai kuble pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ke jong ujesu. Tika e ka benta ka banga kwa ban mon ra sha pi ha ka ne ka jan met. Ka dei halor ka benta ka ba ki ba bon ba. Ki kentai ki bala phone ya nga ki ong kong ha banga pule ka Bible ngam sngo thao te don ki ba ong a thai ru ban pule na ban ngam sngo tho. Te han rei ka e ka banga kwa ban ong ya pi ba wan nom ong kum ta. Ya ka Bible pi de ban puli ba ya ka. La da pil sngo thuru lele. Namar ka Bible ka de ka ta ka jingbam ka ba kinjaman sim. Kumba ka met ka don kam ya ka jingbam. Ka men sim ru ka don kam ya ka jingbam. Ka men sim jong ublay ka ba im hapo jong pi ka don kam ya ka jingbam. La da menta pi ong ba ngambang ban ba me ka jangan nambam. Ka e ka banja. Pila ban pang, pila ban hitom, pila ban yap no ru. Te ha ka juk ka rukom hi la da pi ong ngam sngo thu ha banga pule ka tin ka jong ublay. Ka ba mon pila ban yap ka jinglong men sim. Ba ha ba yap ka jinglong men sim ka mo jinjar ba ban im ha ni ka pertheng. Te han rei kum no hi pin sngo thu. La da ha ka ba kinja do ki kena ki balet school ki badang shong class nursery class 1 class 2 class 3 kim pat la ban hi kai. Kim pat la ban chempang hado kata-kata. Te hendrai kat banang ya ki por ki sngi ki sedang ban sngo tho ki sedang ban nang ban tho ese lane ki sedang ban nang ban tho hiti lane kumta ka interter. Te ha ka bai dei bat ka men sim ru om dei ba marsin long kristan la puli ka Bible la sngo tho lot na dong shidong em kam julong re kumta pi hap ken ban ya len ti shua pi hap ban puli bet ya ka Bible da phim sngo tho ru puli ben ka ba mon pi long thek kum itui khlong ibom tep ya ka jingbam ka ba bangru kim tep ka bom bangru kim tep namar ngai i kini ki bapli badok kim dan pisa ban thep dot ngai i ki ai be de ka shai i khlong ki thep apo bilor dot ba in like terkhong itui khlong i pendi be de ka sha namar kim dan pisa ban thep dot ten rei te khlong ro isnya i plong hi da ka jingai ai ka jong blai te ha ka jo ko rukom ha ba phim sngo tho ha ba pi pule ka Bible han rei ha ba pi pule bet pat da ka jing swor ka mo pis nga pi plong ka jing long man sian te on da pila ya len ti pila puli bahai ka Bible kan poi ken ka por phim sngo tho nga rukum jo ha ka por ba ngadang sedang man chakri utrai ha ba nga puli ngam juyo ai te dei namar kata kada nga puli Bible nga puli bon bha namar long kum ba chu puli kot khubor kum to namar bom sngo tho te hanre nga puli bet ar paulan nong hi sngi nga puli la ki dei kilan nong ki ba kham he da dei kilan nong ki baret lai pau sa pau hi sngi ru nga dang puli te sedang kan man san ka jinglong man sien te piru la da phim sngo tho wat nam sngo per namar baro hi ubaya lenti ulong kum ta ha badang sedang man puli ka ten ka jong ublai om judon manu marsin puli las ngo tho namar la da pila sngo tho no hi pila la no hi ban long no hi kai te hanre kam long kum ta la da ha ka bai de bat ka metru ki ha ban puli bah ki ha ban let school bah ki ha ban pass bah te kat no tam ha ka bai de bat ka ba kinja man sim ru te pia puli bat ya ka Bible onda pila dam license name hiteng hang ta pin sa sngo tho onda pila dap tang ars ne mi ai ru kin sa sedang hi ban wan ki jing sngo tho ha ka jing im ko jong pi bat mentaru ha ba pi puli da pi yo ki tu gi khot ki ba kham sok pila hi ban sngo tho han rai kini ki ba kham e kini kin tin ki ba kham e te kamot kan chimpor la da pi dei i batista kamot license hiteng pila sngo tho hi te la da pi dei pat i bom da tista ba te kamot kan kham chimpor hi ba pin sngo tho ya ka ei ka bala tho ha ka tin ka jong ublei te han rai ya le ban puli bet ya ka tin ka jong ublei ha ka wei ka sngi pin sa sngo tho ken ba ka kampat dei ka por ka jo phi ba phin sngo tho ti kum no phin sngo tho te yai puli bet wat nam that namara da phi that phin sa yap ka jinglong man sin te wan nam ong ngam sngo tho le se ngade ka brio ka ba pop ta ka daw nga puli ka tin ka jong ublei ngam sngo tho em kam de kum ta de ba kampat dei ka ta ka por ka jong phi ba phin sngo tho te kum no hi phila ban sngo tho te dei namar ka ta ka daw phi ha ban long kum no phi ha ban puli bet ya ka Bible wat ju thai ban puli ka Bible da ka ba phi puli ka mon phin san ken na ko ka por sha ko ka por phin sa long ken kita ki bala ban hi kai ha ko ka sni
Te sakaway pat kabenta ki ong ba haba ngilalong kristan henre ngidang don ben kijing duna ngidang lepop ngidang kumne ngidang kumtai bat shipon ki staman penrem yala de hato uble udang map himo kumyanga bat kumta terter te ha ka jingya lenti ka jongi kumbang ala dep hikai ha ka jing shisha ha ka tu away ka kubor ka ba ka pop kadang wan hi ban sno namar omdon way ru ubre ubala marsin kelabamut ba unshu janai no te henre kasimpor hi kataru te henre khindiat ken sa sedang ban hap ki ai na ka jing em ka jongi om dei ra ba ki shu hap la ka hap no kom to te phi wat nom khuslai ken la da phi don min sim bitar ha po jong phi duai ken ha to ka benta ba phin lat na ka to ka min sim bitar la da phi don ki min sim bishni phi duai ken ba phin salat te ha ka we ka por phin salat namar ban kot chadu ka jing long ren yen ka jong trai ban kot chadu ka jing janai nya kwa ban ya tho ya phi ka simpor hi wat ya ngaru kabriu ka bala ba ban penlut ban utrai henre ka simpor menta ladon ka no ladon newsnem bangala ya dan ti ban utrai taru teng khat ka don hi ka jing duna tang ba utrai pen ino hi nga kam to ha jing pos new te da pen I men step pat ngala kala ba mut na te nga yele hi ban nombak la henre teng khat ya kata omla biang omla laj kum kabriu te henre ha ba bleu pen pau no pat yang namar teng teng ki don ki ai ki ba ngam tep ba ka de ka pop ru te henre bleu ju pen pau yang ba ngaju tep no pat ba kalong ka ba bakla te de namar kata kata pi wat nom pen rem ya la de ha ba pi la le ka ai ka ba bakla te la da pi sngo tho ba ka de ka pop te kala ka ba mut no bat yai be ten cha kata ka jing khoi te la da phim sngo tho pat la da pi de pat ibrio iba ye yo trai un sa pen pau ko ba pen pau yang namar ki don bon ki benta ki ba nga ngam sngo tho ba ka de ka pop te henre ublei pat ukwa nga bangan kot cha ka jing jana ujupen I nga ba kane kam long ka bate kane kam long ka bate te de na mar kata ka daw wat nam perem ya la de ara phi ha ko no ka pop shukalla ba mot no bet kloi bat yele ban buli be ka tin ka jong ublei bat ha ba phi yo I be ki jing ele ki jor ha ka yen ka jong phi wat ha ba phi du wai ru wat ju ta nang du wai nang perhem ki jing du wai wat nam artaten wat nam ong balei ba ngam yo jubab ka daw ka long ba ngade ka briu ka ba pop tharai ta ka daw ublei jubab te henre don ki briu ki dang duwai tang chi ta yo arta yo chi bna arbnai ki da kwa ban yo jubab te kunu ka ta ka la ban long la da phi thung ya uding so nyam tra ba phin yo khet yo so bo tu ding so mi so kamut kan chimpor bet san snap te henre kini pat ki ba duwai ki duai nang shi bnai ar bnai ki la that ki la kwa ban khet so te kum no kin yo khet so kinam yo te de na mar kata kata phya ban long ken ki brio ki ba ya sha ha ba phi duai ha ba phim pat yo e ka ju ba wa ju that wa ju sngo ar patin ru wa ju penrem ru ila de ha ba phi la ya ha ka tin ka jong blai phi la duai phi la it hon chania kan sa boy ka por ba phin sa yo ban khet yo so ba thiang u so u ba bang na mar la da phi ong ngan duwai mentala sya ngan yo jubab no marsin long kristan pila duwai marsin duwai pila yo takabot kata te kala long ka ek ba shabat henre na marba ublei jungi ulong ba phala teng ki don hi pat ki jat jing duwai ki ba ha ba phi duwai phi yo no hi ka jubab kum to ka to ka de ka jingai ka jong ublei bat ka de ka benta ka ba phi ha ban yo jubab no hi kum to henre ki don ki jat jing duai ki ba ka kham simpor ya phi ba phin ap te de namar kata kadaw wat nam salau ken ba phin yo ki juba henre ko banga ong ya phi ha ba phi shakri utra chu shakri bet ong bet da yo ai rungan shakri me dangam yo ai rungan shakri me te hang ta kan ublei un chen sing ubha ya phi ho on ka de ga ba shisha la da phi thong yo so sans nem phin yo ken henre ha ba phi duai ka jing duwai ru ka de ban long ka jing duwai ka ba yaisha namala da udon uso uba nga thung menta tang la shimta yo ula mi so kamu ula de uso ksut te henre ha ka ba ide pat ba ublei ka don hi ki jing duwai ki ba wat ha ba phidang shulong kristan menta tang la shai tang la hisngi la ne wat tak shi khil mat ru phi yo ka juba henre kum kita ki juba kim julong ken barabor henre kalong
teng khat ken kataru kedai ha ka baya dei bat ublei kumta wajudom ken yo ublei haba phim pat yo eka juba onda pila yo eka onda kala dei ka por kala dei ka ya phin sa yo eka juba bat haba phim pat yo makna eka juba kumbang ala ju ong ye phi ba ka don pat hi ka jinya da namar kata wat nam ki khuslai pila shania yu pila IT hu ka bamot phin sa yo hi ka juba bat waju penram yala de yat be chaprang man chakri utrai ke e ke bangalawan ra hapo ka YouTube ye ke jing hi kai pentrai kam ye ki lada phim pat sngo tho snap shi snap hado phinda sngo tho pentrai kam ye ki pele jingmot ye ki phin sa yo mat ye ka jing khu ka jong bleng namar idoni wei hang ni hapo YouTube jonga ba iko ngo be ye ke e ke bang ju hi kai bat menta tang lai benai ila yo e ke jubab ka ba itrang ka ba ikwa namar balei ba idoni kata ka jing terang bat sakawiru ba idoni kata ka jing shania sakawiru iko ngo ba kat ka panga aji kai ong ane bet kong kata ka phi kai bat damar ba ile iyo mat ya ka juba ti ha ka ba ile bat ka don ka por han re bat ublei ki don ki benta ki ba om don por namar bat ublei ka bala sudah ti ha ki benta hi ka ba phi de ben yo no ka juba phin yo ngam do ong e ba phin ap hado san snem te henry ka benta ka ba phila don kam uble utep khamba henry ya ka ba phi dei pat ban sha phi hap an yai sha kan ko ba utrai u ong yang ngi ba ngi de ban long ki ba yai sha ti tang ini hi khin diat ngwan ra tang ban long ka jing men to ya phi ba phin sngo tho e ka ba phi de ban le bat ha ki sngi po ya te ngan ya le hi ban wan ra ki ba kham leng kot ane ki jing pen pau te shi sin ste yo pat ngan a hi ki jing kai ki ba kham khia ki ba kham jrong te henre nganget kini ki khubor ki ba lengkot kan ra hi ka jing kur khui phi na marba ki phone call ngala yo te nga kwa hi ban batai phi te kum ta pule ba ka bible da phim sngo thorum le pule ba kan sapoi ka por phin salong ki bre ki ba start ki ba shempang ba namar ka ta waju thai kan pule ka ten ka jong ble te to ble yo ban kur khui phi ye ro itrai